Saiñpyrthei TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter A-Rox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ke District Election Officer jong ke East Khasi Hills District hakalai tari ukulan kot arja apulai kalapan mi daga hukum ke bamana ye ke Seng Saiñpyrthei bachu Sieh Lama nete ye ke banar bat ki we ke jat jingtho Khlem doyo Jingbit chwa na ka office jong ke Deputy Commissioner haka hukum labatha bagi parti nang ni sakhmat ki de bandapan Jingbit chwa daga jingtho na ka office bat bagi deiru banweng mardor ye ke Lama ne kido gino gitiar bala penyang kat kum kapor bat ki kendon ki ba ka office kan ai kani ka hukum bala penmi ka kado bala sakhi hakini kisngi ki bala leñno ki Seng Saiñpyrthei ki bala pelong jingalang haslong bad hak district brok kuwei ki penyang ki signboard ki lama ki banar bad kuwei ki tiar ki pen phalang ya ka parti jongki henry wat hadin bagi ladap pelong ya ka program kim sim laweng satya bad kani ka lawara ya ka jingthot yo paj ba namar ba kim sim lapan jingbet ni ki bor badej pej la ka jaka ka bagi penyang kalong ni am ka basengan ya ki paj ba nong le nong wan shushu la ong ru bagi dan ru Seng Saiñpyrthei gi bala penyang gi ni Lama bat ye gi jingtho ha gi kenro jong ka office sarkar bakane kalong kum ke jingpen khen ye gi kendon jong ka Election Commission of India